ya ka video ka jonga ban yalam baklai ki padba fide ban pule janai ya ka bible sa pensonang rimha da pule janai fide ban don ne kata ka reasoning power haba fi pule ka bible dak ba buram ngapan pau ke jing suci ketang habai de kene kaliang hakaba ine iba Jupiter ila pen pau ila ong ba don kinong yalam balang ngimtip kidai mano kita kinong yalam balang iba ong hana baladangi penyap ila de om don jing mapshu ki juong kini kinong yalam niam kini kinong yalam niam kini kinong yalam balang kristan ki juong uno no bro ubak penyap yala de om don jing mapsu hakmatu blai Dekai ke bang lengok kalong ba mano ba aya kita kinong yalam balang ya kabor ban bishar te perlok ba i sumha ban yarap lang mapi kendiat mo mapen poi kini ka reels cha iba Jupiter ban ai ke jubab hapo ki komen lane hangno ya ke jubab ban ong mano kita kinong yalam balang ki ba ong ya iba ladangi penyap ila de om don cimapshu mano kita kinong yalam balang ki ba yo ya kabor ban bishar ba om don cimapshu namar ka jingmap ke dai ha ublai kam dai hangi ublai u ai jimap om mangi ho ngam benjur ya ke jing ong chung i baladangi penyap ila de ke dai ka pop ho je dai ka pop ba kraw ya kata ngam benjur Henry ban ong ba om don jingmap shu kata tengah menjur kam dei ke ke bangi haban ong ba om don jingmap ngimtip ublai utip ya kodok nur jong tu kibri ba penyap ila de ublai utip ya kodok nur ke jimut jepar khajo kitu kibri ki jing ki jing jan kitu kibri tengi idei ki ban bisyare kata telada iba Jupiter yo i kene krel sanga kwa ban tip ya ke jubab mano ba ong kumta nambar ublai umap ya ke pop juno ladangi kelak bamot ublai umap ya barok ki pop ladangi kelak bamot te nakaliang jong ba Jupiter ong ba om don jingmap ya uno ubriu uba penyap ya de korek kade sispa persen nga benjur ya kejengkeren jong Jupiter nga scam ba Jupiter ula pule ya ka Bible ude ubriu bastap ude ubriu sempang om tang ukristan henry ula deiru ukristan uba tip ya kataka an blay kabala tho apo jong ka Bible Henry ka bas ngausi kalong bau ne way YouTuber ubaya site bat Jupiter link ong ba penpoy yang ke video hakmat jong Jupiter link bat komno Jupiter link ong ba om don jingmap ya ubriu uba peniap ya lade te ngangas ngulungo ya ne way ba ngamtip une ude kristan ne ubom de kristan te mano bahikai ya bat mano bat ka kata ka Bible ka ba mau upule nga kwa bantip hato kata ka Bible ka ba mau upule hato ka hikai ya ubriu ba pasi don kata ka jingmap lana kata ka Bible ka ba mau upule ya ubriu ba pasi lane ubriu ba pentkut no ba shim no ya ka jingim ya de ngopi kata ka Bible ka ba wanda Chris Lamler ka Bible ka ba wanda kusoi wat nam sngau ye ngakren na ba kamkar hikai ya pi lalong kristan mentala katnosin la katnosnem la katno kita kibinit kita telun ke ba pilong kristan watang ya ka pop ke ba penyap yalde rapi tip ka ete kata ka jumut ke ba ma pi sakriblay pi sakriblay kalong ka jing igili ya pi ba pin sakri yo blay watang ya ka pop ke ba penyap yalde rapi tip de mano ba hikai ya pi ya kata ka pop kaba penyap ya lade kaba don ke jingmap nga ong hang ne om don jingmap terot hato pideu hato pideu nong yalam niam hato pideu u pastor hato pideu teman masan hato pideu evangelist hato pideu pop hato pideu u padar hato pideu sister lada pim nom patip yang taka pop kaba penyap ya lade ino ya kam kristan kaban sakriblay pi ino om dan jigmot daler em kaba pipin sakriblay om dan jigmot kaba piken mau yo blay mit batsi lada pim nom patip ya kata ka pop kaba peniap yalde ngas neng ngakentu yo ne we uba ubom tip bapli hapdeng jing bom tip kijeng u tenga ngas ngeu bonong ba ngahikai hakene ka por ka monta ya pilang barokoy ka pop peniap yalade om don jingmap uong wat bishar kamde ke jing bishar hande ke hikai pule bah ka Bible ka ba haki balang kristan ki ba mapi pidan ha gini gisngi ki ba menta om don jingmut yau kristan ba un sakri blai watang ya ka pop tu nom tip watang ya ka pop klim nom tip watang ya ka pop kamtam ka pop peniap yalde nom tip
Kapop kabashim ya ke jingim yelde halade ngopi. Sispa persen om don jingmap. Lada pide ewe rong tem. Om don jingmap. Ko ki kun Kristen. Ko ki bomde ki Kristen. Ko kita kiba yale ya pen khut ya ke jingim jing pi. Simet. Lada pi ai ka wei na ki sipo. Lada pi la dep ban pengam baptis. Pila dep ini ke baptisma. Pila dep ini ke pila le shibut ba kikam kiba ai isnei ang ipi lada pi hagaba kut ka jing pila pi penyap yalde yau tau breu om nom dan jingmap kapop watang kata kapop kabarit duru kam nom la ban kiu ha kata ka khet ka jing bisar ha kata ka jaka songne ka jung turai namar ka jaka ka kentang ka khut namar ka jaka ka omla ban lek ubriu bopop namla ban yorung sha kata ka jaka ka kentang ka pop ka penyap yal deng ong epi dalei leiru em kam nom don jumap lalaki briu ki ba ong baka pop penyap yal deng ka don ka jumap lagi degi pastor lagi degi padar ngakwa ban ya kompit lane ban competition lane ban ya keren ban ya ong ban ya mirjumut halor kata ka nongrem om don jingmap wat nom penslur kane ka kentin ka ba mapi pikiran long ka ba pi penslur ya ki wepat piong hana don jingmap ditang ublay botip hoy ublay botip wat da bangi ki briuru ngilatip henrik kat no tamlay ya ublay ong yepi om don jingmap nga ai support 6% ya iba Jupiterling ba ila pensai ya une uwei upardo upasnam jengi ubomtip bopli wat yata ka pop ka peniap yalderu ka pop ka peniap yalde ngopi la pile jingaseng arab sagunta la pi mane blai arab sagunta la pi ai ka wei na gi sipo la pi ai isne ya gi boduk la pi ai isne ya gi kentei la pi ai isne ya gi no gi noru lada haga bakut jungpi lada pi shimno ya ka jingim ka jungpi ngopi ublei umnom itu ya pi haga sngi ka bakadu piap ban lek chaka dujong dik chaka dujok ding kaba bom jukut den mara kata kadau ngiap ban long kiba sian ngiap ban long kiba pikir ngiap ban long kiba start ya kaban bisar ya kaban pule ya katin ka jonglei tiak patiak ongepi A to Z ya ka bible ngiap ban tip kum Kristen larangim tip ya ka pop lara pi perkat baga ka pop dia bial de kadang donjing map ongepi kamen ya pi ba pilang Kristen kamen ya pi Kristen kamen ya pi ba pin duai mit bat singi kamon ke jonglei kamen toy trot kamen toy wan bat ngan pensai pi om don jing map trot wat nom ngai ko ki kun jong ka jela lare jong ka ri jong ka perthai barok ka wei ngai pi no briu ba hikaya pi don jing map ya uta to tipba ula deisha uksut ukrislam ler udah soitan ngai pi udah sek udah soitan ngai pi marga ketin ka jong belai kala khang persya ya no briu ba penkut ya ka jingim ka jongu om don jing map wei na gisendran jong jisu ngitip kum Judas Iskariot ubadino tang lais focus bayrupa ya ukenrat ujongu ha kabakut kajengu upasi bat upedkut no ya kajeng im yalde namar kata ka pop kajengu ka penlenga ka penpisa ka pendutia ka pendudam ya uang ipi om nom don jimap yu uang ipi henry ka bom jukut ka jongu ka dei ka dujok ding ka ba bom julip ka dujok ding ka bom jukut ka jongu ka dei ka dujok ding ka ba bom julip nga kentu ya barokot kibriu kiba page lengba jong ka YouTube channel ka jong nga kentu ya pi wat nom ngai ya kita ki nangalam niam ki jong pi na ki batai ya pi da kumne kumtai ka ba khamba ya pi ba pin pule ya ka bible ngai ya ka bible wat nom ngai ya ki nangalam niam ki jong pi namar ngi tip ki nangalam niam ki dei hagini ski jigi munta donru na pleng ki kin syukur yang abat ya pi tangkan ki video juga kene ke por ke benta lada pisngau tenat ya kene ke video ko juga semoga like share but subscribe share
haki mempat itu ya kata ka pop share hagi para marjan ki para marpa gi jengpi kenang ba maki kin duk ai mensim ya ki wepat ki bam itu kenang ba ki duk ai mensim yang abat yang hilang barak kwat tangga video juga hak ka por kamu pata kublai shibon